Okay. Ka kubor ni por gede. Hagano gudur ka hukum kalong ka hukum jeng pop bat jingiap. Hagano gudur ka hukum gede lakot ya hukum gede ka pop ka lakot ka gede ka hukum jeng pop bat jingiap. Ka sti sinong rom galong ba pra gadkot ka ba ar gong kum ni hare gata ka hukum jong umansem jong ka jingim hau Kristus Yesu kala pelat yang na kata ga hukum jong ka pop bat jingiap. Jadi kata ga hukum jong ka pop bat jingiap. Ni pet ke kata balai lakot ka hukum jong ka pop bat jingiap. Kebanukong gede bangide basung thok gede ko hukum hi kamde ka pop ko hukum kalong ka khoi kalong ka bajanai kalong banyo khot bespo ogol khot khat ar namar kata hukum kalong ka khoi ka hukum kalong ka ba hok bat ka ba bahade ka hukum kamde ka pop hukum kamde ka batingit ka hukum kamde ka hukum kamde ka bom hok tahan rei balai lakot ye ka pat ke pat kene ka hukum jong ka pop bat jingiap. Okay la kene kede kene hi kene ka hukum jong ka pop bat jingiap kede kene hi ka hukum ka babha ka hukum ka khoi bat ka bajanai hagano godur kene ka hukum ka babha ka khoi bat ka bajanai ka bahok ka kelalong ka hukum jong pop bat jingiap hagano godur hagane godur ka banungkong gede namar ba ka penkhe im ye ka pop namar ba ka penkhe im ye ka pop gono banyo khot ka ba kat khot ngapule khot ka ba khandai ngalong ba im habom don ka hukum 100 ndaba hukum kawan ka pop ka khem bat la sheminga walayam so pop ka hukum to ka jingkli ka ba mi gede ni balai ko ka pop ka mi balai ka pop ka khem habodon hukum ka khem habodon hukum balai kalong kum ni hane gedur mana kani kadon go ke surok ka bakim jubo no entri mano ban ngi ki kali kila ban lek ban wan na ta surok ndre ha go ke sngi ha por lockdown kum ni ki police ki bo ya ka no entri ha ta jaka nga ha ga kada ke jing perkhat belum kuman ke sngi hi nga ya laga ya ma ta lanti ngam poi ken mau ya kata ka no entry nga ya laga ya ti ptb haba rong no entry haba le nano entry ji ayo so nga syabat hai pulit bat ki pha nga stanat ban le siu fine ka hukum gede no entry habom don no entry ka jingrengkang kalong ka bayap mut ndon jingrengkang haba omdon ketu ganu entry ka lanyau yang ubar rengkang ligo hukum haga kelimat ke ba ngayat haga kelimat ke ba kabu ya kanu entry ban ngayat lamba haga ta kelimat lanyau yang unong rengkang ya ke hukum ayu kanu entry so kedkot ke ba pra hukum ni namar haba omdon go hukum ka jingrengkang kalong ka bayap ka pop kalong ka bayap ha bomdon go hukum haba omdon no entry ka jingrengkang kalong ka bayap kumod ni ka jingrengkang kamdon so ngar rung na ta ka
So habadon gano antri ngayat hangtala nyaw nga unong rengkang ya ka hukum. Hagata gadur ka hukum ka penkeim ya ka pop. Hagata ka rukom ka hukum ka no entry. Hagata ka rukom ka sapa sini ka no entry ka penkeim ya ka jing rengkang hukum. Habadon gano antri but piyait lang ba gano antri la nyaw ya pi ubala rengkang ya ka hukum. Hagano gadur ka pop ka keim haga klimat bagadon hukum. Kita ada ke jimbatai jopol khot bapra ong namar haba klem hukum ga pop kolom ka ba ya le ke jirang kang long ba ya. Kaya ka pop ka de jirang kang hukum. Kanong ga basaw ga khot ka bakhatsan. Habom don ko hukum omdon jing palat. Kemudian omdon jing le palat ken habom don ko hukum. Habom don non tri kumno on nyaw yang unong le palat. Kalau ngabom la long on nyaw yang unong le palat tang la don keno entry. Kiba nya kali baro kitip kata. So ke benungkong ha kano gadur la khot ya ko hukum ba ga de hukum jong ga pop ba ga jingiap ha ga ne gadur. Namar badaka hukum long ka jingtip ya ga pop leni ba daga hukum ka penke im ya ga pop kan ta de jing jubab pol khot ba khandai wong haba ga hukum kawan ka pop ka im bat ngal jalong ubayap ha no dur khot i hukum ba ga de hukum jong ga pop ba jingiap hane dur namar daga hukum long ka jingtip ya ga pop lada omdon go hukum kapop tu gadon okay kapop tu gadon kapop gadon behi syubuh munta lada omdon go hukum kapo ong menom penyap lada penyap kaden em kapop kadai kapop gadon behi syubuh munta lada kadon go hukum kapo ong ni men om trei haga sngi sebaton kata ada go hukum syubuh mentah haswa ba kata hukum kan wan ki bru ki trei laga trei haga sngi sebaton jayu iki habom don go hukum syong sngi sebaton habom pat don go hukum syong sngi sebaton lada pi trei sngi lada pi trei laga trei sngi sebaton la nyaw na em pi no rangkang ya hukum em nyaw kata ga dai gijing bata jo pol hagalong besan kanong besan jong stage no rom kat khot ko kha oh sorry no kat khot kha lai ka namar hado ko hukum ka pop kala don ha perthai hare om sham nyaw ya ga pop haba om don ko hukum om shom nyaw ya ga pop habom don ka hukum moriyo kat bompat don ka hukum ka bo om men om trei haga sngi sebeton lada utrei mlele empat nyaw ya ga to ga pop how to ubreu nama ha u kam dai ga pop so kumno ga pop ka kheim namar ba don hukum ga bo ong men om trei haga sngi sebeton unono ba trei sebeton de ban lum themau so haswa ba kata hukum kawan kibriu kilap antre kat pemon om syam nyaw ya ga pop haki hari haga kelimat ka ba kata hukum kawan hukum go bong menom tre hasi sebeton ubriu betre la nyaw yu no palan haga tagadur ka pop ka kheim haga tagadur la nyaw ya ga pop anget kismotho so haga no dur ya hukum lo khot ya ka bagade go hukum juga pop bat jingiap hagane gador namar daka long ka jingtip ya pop daka long ka jingnyau ya pop
badaka ia ga pop lapan KM bad haba ga pop ga KM upol ongas ka penyap yang omdai ga hukum ba penyap sengapa namar ga hukum ka dei ga ba khoi ga ba hok ka ba janai omdai ga hukum ga ba penyap ka dei ga pop ga ba penyap ka ta ga dei ga jing batai jong pol hai khot ga ba khat lai ka nong ba pra ka khot ga ba khat lai baru pol jubab kum ne ong ga hukum de ga long ga ba khoi hatu ga ta ba bha hatu okay hatu kadai ga ta ba bha ba penyap yang mdei handre ga pop khnang ba on yo pen pau ka ba kadai ga pop ka tre ga jingiap hanga da ga ta ba bha so ga pop ka shim ga ta ba bha ga bha ga hukum ba ga penyap yang da ga hukum khnang ba ga pop da ga hukum kan yo roi belen khnang ba ga pop da ga hukum kan yo roi belen so mano ba penroi belen ni ga pop ka hukum mano ba penroi belen ni ga pop mano ba pen KM ga pop mano ba yetho yo briu balada mesong lada metre sis beton medeban yap kadai ga pop mano ba yetho kadai ga hukum khlam omanga tanong basang kat khot ka ba arpo pol ongkum ne shushu haba ka hukum ka rum ka pop ka manbon the law entered that the offense might abound ka hukum ka rum khnang ba ka pop kan yok manbon so mono ba pen manbon ni ka pop kadai ga hukum ka khubor jangan yang pore de hagano guru kom lakhot ya ga hukum bagade hukum jaga pop ba jingiap hagane guru kom hagaru kom ba hagane guru kom namar da ka hukum long ka jingtip ya ga pop da ka hukum long ka jingroi jaga pop da ka hukum long ka jingkheim jaga pop da ka hukum long ka jingneu ya ga pop ano biang dago hukum long ka jingtip ye ga pop rom la arpop dago hukum long ka jingneu ye ga pop rom san khat lai dago hukum long ka jingroi jang ga pop rom san arpo dago hukum long ka jingkheim jang ga pop rom nyo kendai so haba ga pop ga khi im jayu haba ga pop ga khi im ka penyap yo po haba ga pop ga khi im ka penyap yo to briu upa im hapo jangka so kalau go nyawat khot arpulai ka ong upol ong nadot khot arpulai ong ngasut na ngasut bha ha ga anjong blai kat bakum ta obriu ba sipo ring ayo I goi pat ka an le go hukum hagit khot met janga ka bele persha ya ga ta ga an jong obriu ba sipo janga bat kata ka hukum kay lam raw nga sha ka hukum jong pop ka badon ha ka khot met janga kumut kum no balai ko hukum lakhot ka ba de hukum jong pop namar kum ne namar ba daka long ga jingtip ga pop balai ka ja ka jingtip ga pop ka daw ga de namar ba ga jingtlot jong ga khot met jong pol ngau pol namar ngana batayu so namar ga jingtlot jong ka khot met jong brio so haba ay ga ne ga ba pha how new brio ba snew bale snew namar don pop pi ai ga kali ba pha
hau briu bom tip ban nyak kali. Karena mi lam YouTube briu syabha. Un penjot ya kali, un tengko ya kali kan jot ma urun ya. Ada day bau hap syariat lani. Lani tengko tenge. So ka hukum ngam day maka babakla. Ka hukum ka biang majisha. Ketemu ban ai, ketemu ban syakri, ketemu ban ai ke jingim, tare ke no nyot khot bispo. Hare upol ong khot bispo no banyo ong, hare katahi ka bapanyap yana. Ong khot par basau anga bru le not khop ban pelat yang na ta ka met jong ne ke jingiap. Na ai ngo yo blay bro Jesus Christ bol pelat yang na ka ne ka met jong ke jingiap. To, kanong ba pra khot ba ar ko ong namar nomor khot ban kong shang play. Namar kata om don syuk ke jing penrem ya kita bahau Chris. Om don syuk ke jing penrem ya kita ke bahau Chris. U ayu tau bedon ho Chris. U bedon ho Chris. Lada pisngap itu jing kan mana kene. U bedon ho Chris de u to u ba yap lembat u bat u ba mi pat lembat u. Ubangek hau jisu ula yap lembaru Chris but ula mipar ula lembaru Chris. So tau de uba don hau Chris but utau beri uyap syaka hukum. Ubri uba don hau jisu ula yap syaka hukum. Akhlam omanga de pol biang no banyo kedekot ke ba ngan poli kedekot ke ba saw no banyo kedekot saw. Namar kata ko pra bangai. Pila long kita ke bala yap syaka hukum. Pila yap syaka hukum. Hukum ayu, ka hukum jong ka pop ba jingiap. Ngila yap syaka hukum. Ki bangit baru kila yap syaka hukum. Ubompat yap syaka hukum, umday uba yap lem baru jisu. Om syam na sa nar pna yu lem baru Chris. Hero tau bangit yu jisu ula yap lem baru no menurut kot menurut ko ong. Kalau menurut kot menurut ko ong ngitip ikini bala saknar pna ya ubriu berteman jengi lembaru jisu. So ya ubriu berteman jengi ubriu ubahapok ko mutar ubriu berteman la saknar pna ya gading pna baru Chris habo jisu mi pat ni mi pat ki briu bertemai om syok ki berteman ni mi pat ki briu bala khat tamai no blai bat ngila yap syaka hukum meno haga por bala saknar pna lem yengi baru Chris. So nila yap syaka manta bat kanong ba prat kot ka ba nokong om don syuk jin penrem balem don syuk jin penrem namar ngila de yap syaka. Okay, ngila de balem don syuk jin penrem mano ba penrem kadai ko hukum. Mano ba penrem kadai ko hukum. So ngila yap syaka na kata daw ki ba don ho Chris om don syuk jin penrem yaki thot ba ar namar umansim jong namar ka hukum jong mansim jong ka jingim meno umansim jong ka jingim usdang haga kalimat ka jisu mi pat nagbaya pa la pala ingi nagato ka an ke barim la pala ingi nagato ga hukum ka bala jubat ingi haga kalimat bala pala ingi nagata ko hukum jong mansim jong ka jingim ka sedang bala jingim balai korga mesin bijim namar ba ula im biang na ke bayam. So ila korga hukum jeng mesin jeng jing im Chris jisu. Kata hukum jeng jing mesin ke jing im ka ba Chris jisu. Kala pelat yang naga an dan naga hukum jong ka pop ba jing ya. Menong ilai haga kalimat ke bangi ya. Haga kalimat ke ba sanar pna yang ilem baru Chris. La saknar pna yangi bat ngila yap syega hukum ban ngila yap syega pop ban ngila yap syega hukum meno haga por bala saknar pna yangi bar Chris habo jisu yap uyap syega hukum habo jisu yap uyap syega pop temdai tangata dan prenja pi lek segi bom jisu ngap dengan menu pi dak ngap tang ini pi ong kunom ta jisu yap syega pop
How jisu yap shi pop nong ba ndri ut khar bishwa gong kum ne. Habau yap u yap shi pop tang jisin. Habau jisu yap u yap shi pop shi sen yap. So jisu yap shi pop. Now kat khol ka balai gong kum ne. Namar ke ba hukum kam la ban le. Namar ba kalong batlot da ka do. So ka jing kam de ko hukum ka jing ka de ka ne ka do. La ai ka ne ko hukum ka ba khlan ka ba de ka ba khlan ka de ka ba hok ka ba bha ba ka ba khoi. La ai ka hanga ubri ubo batlot ubom hok ubom khoi ubom bha. La ai ka hanga ubri ubolong kumta. Ba ka jeka bakan panman bha nga sim ya kata bat ka penyap an nga da kata ba bha. So nga penjot ya ga to ga babha nga penjot ro ilade naman nga de ubrio bopo. So kay ga bago hukum kam laban le kay ga jing mo juga kalong ban a jing im tang ba kam la ban wan ra jing balai kam de maka ba bakla ga de ka jing telot jeng ka do jenga ta de thot balai sik ngan puli ben sin mar kay ga ba hukum kam laban le namar ba kalong batlot ha ga do ga kubor bha re ni uplay ulpha yu khon jong u haga jing serim jong ka dok pop. So jisu wan haga jing serim jong ka dok pop. Kumut uwan kumubrio haga dur jonga. U jisu ngani thopi kene de ka ba pide ban yokem. U jisu de brio chispa bse. Balada u le pop ula pan le pop. Don kibri ku berkatra jisu de umla pan le pop. No nem ta. Jisu la ban le pop la do jit ban le pop na kata da u soitan wan pen shoy u namar u tip ba la bet ban pen shoy u haru hab nem gi pen shoy em na kata da u yaisa u ba klem pop hadu u jingiap chu u jisu yap klem pop. So wan haga rukom le ni haga jing seriem jong ka do pop kemot wan haga rukom wan daga ni haga ni ga do ka batlot ma uro tlot ma u ja thai ma u thai ma u ujrem ma u samthia ma u aminu long brio uthan uslian utado jisu wan haga ni ga do ka batlot kum ga jonga ban le ayu na ga banta ga pop uda penrem mi ga pop haga met jong so kumno penrem mi ga pop jong ka benengkom kadai bo uim klem pop ha ba ji pun shoy ka ba ar kadai u penrem me ka da ka bo yap shaga jing da ka bo yap shaga jing yap ba da ka jimi pat ju ha ga jimi pat ju ye ga pop la penrem mano ha ga por bo u yap ba u kala long ka ba nong jing pop ka ye ba nong jing pop kadai ga jing yap so bo yap ye ga pop la bishar ye ga pop la da penrem mano shisin penrem ha da ga jing yap ju ha bo mi pat manta u mi pat klem pop show. Hallelujah. Kata ada jibata polong habau mi pat show klem pop. Bandai ta klem pop ka jingiap ro kam don bor show halor jomo. So penrem ye ga pop bar ka jingiap ha ka jingiap jo bar ka jimi pat jo. So khubor jinga re ne ke e ta go hukum jong ga pop bar jingiap. Hukum ga pop jingiap ka de ga to ga pop ka pen ke kadai tu hukum ka pen ke ini ka pop bat nak ta dau ka pop pat ka pen ya ubri so na hak ta ka hukum la khot ka hukum ba dai ka pop ka hukum je ka pop bat ka jing ya blen ku khoi pi in second pat amen. All right the gas on